Khublei shibun 𝗖𝗟𝗣𝗵 te kane kelong ka 𝗔𝗣𝗣𝗵 na ki kham la pynlait da ka Institute of Banking Personal Selection ka badai ka IBPS kala pynlait ja ki job notification nam ta ki post jong ki klek kan 𝗡𝗢𝗙𝗏𝗏 Meghalaya te sapet ya kane ka video haduh bandakut ma pinyo ya ki detail ba khambnya te token Paralok ini sedang no ya ki detail ka we haden 𝗢𝗙𝗏𝗏 ka Institute jong ka Banking Personal Selection ka badai ka IBPS ka code online application ye phi na bentai kini ki post jong ki klek deng ba ka IBPS CRP klek ka ba khatsau bat kalasat ban sumit ya ki application form go jong phi ka dei haduh ka 𝗢𝗙𝗙𝗜𝗖𝗔𝗟 te namta kini ki post jong ki klek ki number ki post ki belaj ki don haduh 𝗔𝗣𝗣𝗟𝗬 post kan 𝗡𝗢𝗙𝗏𝗏 Meghalaya te ki number ki post ki belaj Meghalaya ki don live post bat ka bank ka dei ha ka Punjab National Bank bat ha karta ka fill up na apply ka dei ha karta ka ba arphau haduh 𝗢𝗙𝗏𝗏𝗏 bat namta ka relaxation part last name namta ki OBC sans name namta ki SC ST bat first name namta ki PWD bat namta ki karan pule ki shim ki bela pendap ya ka graduation na kano ka stream na kano ka recognized university bat pidiru bandon ya ka working knowledge ha ki operating system ha ka computer bat kumjuru pidei banang ya ka ketin lokal lada piyu ha Meghalaya piha banang banklen ya ketin khasi bat namta ka application fees namta ki SC ST PWD ex serviceman kadai chispa nyopsan tengka kan 𝗡𝗢𝗙𝗏𝗏 GST bat namta ki wiki kandidat kadai praspasan phau kan 𝗡𝗢𝗙𝗏𝗏 GST bat namta ka selection process kadai lengba ka preliminary examination bat main examination te ki syllabus fill up page na ka official notification jong ka IBPS te komno fill up na apply te lada pidon kamon bat ki karan pule fill up na apply online lengba ka IBPS Recruitment portal haswa ka 𝗢𝗙𝗙𝗜𝗖𝗔𝗟 te Paralok ha kane ka video tang kini 𝗔𝗣𝗣𝗵 bat ada pidon kino kipat ki ba 𝗓𝗡𝗟𝗏 sngeu ba ban komen ha kane ka video Khublei shibun